klet lade. Ki ri ngi jngai ki pyrkhat ïa ka 30, 40 snem ka pateng ka ban wan, kaei ka lawei kaba ma ngi ka mynta ngin ai na ka bynta jong ki. Nga ong ïa phi paidbah, nga ïeng ha kane ka por kum u para ha khmat jong i Bah Ardent. Ngi la ïadon lang ha seng bhalang ki por ba leit i Bah Ardent na ki FKJP, nga KSU. Ngi long, ngi long kawei. Balei kiwei kim lah ban long? Kata ka ri ba ka jaitbynriew kata, lyngba u Prah, lyngba ka Voice of the People Party, ngi pyrshang ban khawe, ban sei ïa kawei ka lama, bad kata ka lama ka long ba ngin kyntiew ïa ka shajrong bad kham shajrong. Ban shngaiñ ka ri, ban long trai, ban kam nongkynti, ba ngin ym shah ban khua, lane ban muslia da kiwei pat kiba wan ha ka dur bula, kumba ong i Bah Ardent ha kine ki sngi. Ngan ong ïa phi tang kane, wat shah ïalam bakla. Nga ïeng ha kane ka por ban pynskhem ïa kaei kaba ma i la kren, ïa ki jingkynthoh ki jong i, ïa ki jingpynpaw ki jong i, ïa ki jingkren ki jong i, ïa kiei kiei baroh ki long kiba shisha. Paidbah, wat nym shah ïalam bakla. Namar ka daw kaei kaba nga kwah ban phai khubor sha phi, ba lyngba ka media, ba sha ka ri, ba ka jaitbynriew baroh kawei, ba ngim dei ban bakla ban khih na ka jingmut jingpyrkhat, ngi dei ban skhem lang. Long kaba long. Kumba ngim shym la pynnud lane babe, 52 kine ki snem ngi la ailad ïa kawei ka party, na kawei ka party sha kawei ka party. Kaei pat ki wanrah jingkylla? 52 kine ki snem, tang kawei ka aiñ kam don. Sngew burom, ai khublei ïa i Bah Late Martin Ngarian Majaw, iba la wanrah ïa ka aiñ Land Transfer Act ban ïada ïa ka jaka ka puta, ka khyndew ka shyiap kaba dei ka jingim kaba ngin ai pateng. Hynrei sngewsih ba don kita ki ingkhong sha langmat. Don kita ki suri kup sdie langbrot. Ha u snem 2005 ki wanrah amendment ban pynsynjor, ban pyrkhat lem ïa kiwei pat ha kano ka lynti, lyngba ka single window agency. Wanrah invite khot sngewbha ïa ki company bapher bapher, ki industries bapher bapher, ma ngi kum ka VPP. Ngi sngewbha ba kumne ka por. Hooid, tang kam sorkar ngim lah shuh, kan poi ka por ïa kaba ngi hap ban khot ïa ki company, ha kaba ngin hap ban pynshlur ïa ki small scale industries lane ki medium scale industries lane ki large scale industries, namar ban im ki khun samla kiba nang kiba stad, kim donkam ban phet shabar na ka jylla ban wad kam wad jam, namar kam sorkar ngim ïoh shuh. Ngi hap ban trei hi da lade lade, ngi hap ban ïalam hi da lade lade. Ha ka khaïi ka pateng, ha ka sports, ha ka jingpule, ha ka synshar ka khadar, ngi hap ban ïalam da lade ïa lade. Hynrei kata kan poi ka por kaba lada ma phi phi ai ka bor ha ngi kum ka VPP. Namar ngi kwah, ngi thrang, ngi sliang, ngi thoh hok haba shit haba shai. Wat la dei ka miet ruh ngi kren haba shai, haba shit haba shai. Ngi kwah bad ngi donkam ïa ka bor bad kaei kaba ngi kular ha khmat jong phi. Ka politics ka dei ka bor, bad kane ka bor sngewbha ai ha kita kiba nang ban pyndonkam ïa ka bor. Kumba ngi la ïohi 52 kine ki snem kaei kaba jia, phi ai ha ki bym nang, ki leit siat briew shiteng miet, shiteng synñia. Ïa u briew ba la thiah khop, ki ong u bat tari, ki pynleit. Kine ki dei ki khaw pud. Kine ki dei ki khlem thang, ki juan la bam, ki ksan la pei, ki rem dorbar. Kine ki dei ki ingkhong sha langmat, kine ki dei ki suri kup snieh langbrot. Ki dei pynbeit u pud u sam shiteng synñia, don sih ba shiteng synñia pynbeit pud u sam. 229 square kilometer. La die, la ai lilam pat sha ka Assam, kata ruh ka dei ka undisputed, ba ki ong ka ktien nongwei, undisputed area, ka bym don jingkajia. Hap shu ong tang ka dei kawei, don aïu sha lyndet. Kita kin sa wan, sa buh jingkylli ïa ki mynta. Ka dei ka MDA kaba nga ju sngewtynnat ban ong, kam dei phi ka Meghalaya Democratic Alliance, nga te nga ong shimet ba dei ka Mawra Democratic Alliance. Kine baroh kiba don hapoh ka MDA 2, MDA 1, ki dei ki juh paidbah, ngim kwah ban ïakren palat nangta. Ki dei ki juh. Ki shu pher tang ka jersey. Ka thong ka jong ki ban myntoi ka Delhi. Kam dei ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka BJP bad ka NPP, nga shu ong phi tang kane kawei, ka dei ka juh. Ngin ym lah pynïapher. Ki dei ka juh. Kim lah ban wan ha kyrteng jong BJP, ki wan ha ka NPP mynta. Namar ka BJP ki ong Bharatiya Janata ka party da ka Hindi. Ne ka party ka phareng pat ki ong National People's Party. Wat nym klet. Kine ki dei ki juk paidbah. Phi donkam ban sngewthuh. Wat nym ïalam bakla. Ngi da wan kyrpang kyrpang paidbah ha kane ka por sha phi, ka dei namar kane ka election MP. Ha jingshisha ngi la pynkhreh ba ki por na ka liang ka VPP haba dei ka MDC election. Ïa tyngkhuh biang ba kine ki khaw pud ki pynjlan ïa ka election, ka dei bor paidbah. Ka por ka la kut ïa ki ha March. Hynrei ki pyn extend da kaba pynjlan da ka bor ka jong ki. Namar ki pyndonkam bakla ïa ka bor. Namar ki thombor ïa u paidbah da kaba ki pynjlan, namar ki tieng thot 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 ïa ka prah. Ki tieng ïa ka Voice of People Party. Sngewlyngngoh paidbah, 52 tylli ki snem la ïaid lynti, kim tieng pat ka ban jia ïa ka lawei jong ki longdien, ki pateng kiba nang wan. Nga ngeit skhem ba phi, nga ïathuh nga ai ka jingïaroh ïa phi iwei pa iwei ba phim shym la tieng. Balei phim tieng? Balei phim tieng te ki MDC, ki MLA, ki MP? Dei ba phi ba thung ïa ki. Ka dei ka jingpynpaw ka jong phi ba phim tieng, ka mut ba phi pynskhem ïa kaei kaba ngim lah ban leh ei ei na ka bynta ka lawei jong ki longdien. Namar ki don lehse kiba la ban tieng, ba la pyrkhat ïoh duh skim, lane ïoh duh ka jingithuh. Hynrei nga ong ïa phi, wat nym kmen to ho shuh paidbah ha ka kyrteng jong ka roi ka par. Kin wan sha phi mynta tang ban ïakren ka roi ka par beit. Ka ban kular ka roi ka par. Kin ym don ei ei da kumwei pat, ma ka nongrim hi kin ym don. Kin kren beit tang ka roi ka par. Wat nym kmen to ho shuh paidbah, sngewbha. Namar ha kyrteng ka roi ka par, la dep shim noh, la dep lute noh ïa bun bah ki hok kiba dei jong ngi kum ka jaitbynriew. Wat nym kmen to ho ha ka roi ka par namar 52 tylli ki snem. Hooid, kein ngi ïohi na jong ki khmat, uba dang roi u dang roi, uba dang par u dang par. Te ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingwan jong ka VPP ha kane ka por ha khmat jong phi, ngi wanrah ka rukom pyrkhat kaba thymmai. Ngi wanrah ïa phi ba phin sngewthuh ïa kaba phin kylla thiah kylla dem. Lada phim pat nud ban kylla ba mut, to kylla thiah kylla dem. Lada phim nud shuh ban kylla ba mut, lada ban kylla thiah kylla dem, sngewbha ki kmie ki kpa, lada ki hynmen, ong ïa la ki jong ki para kynthei, ki hynmen kynthei, sangeh nangne shakhmat, nai kha khun shuh. Namar balei? Lada phi treh ban pyrkhat na ka bynta la ka jong ka jaitbynriew, ka don ka jingpynkynmaw. Ba lada ka jaitbynriew kam don kata ka jingpyrkhat jngai, kam don kata ka jingkitkhlieh ban pyrkhat jngai, ka dei ka jaitbynriew kaba nongslem ïa ka ban jah rngai. Hato ngi ïa long kumne, hato ngin long ka daw ban pynjah rngai la ka jong jaitbynriew? Phi hangne phi biang, ngi don para doh para snam, ngi don para kur para kha, leit poh Shillong. Ngi ithuh shuh ka dur ka dar. Kumba shu kren noh ïa ka jingshisha map, hap kren namar ka jingspoh, ka jingbha jong ka mei mariang, ka khyndew kaba spoh ba la ai U Blei ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi. Phin thung kaei kaei ruh biang beit. Sha Ri Bhoi da kawei ka jingthung ka jingrep, sha Jaintia Hills da kawei ka jingthung jingrep, sha West Khasi Hills kumta ter ter. Bad dei ruh ka dei ka jaitbynriew ba long khyllah, kaba ki ong thung da u phan, mih da u shriew. Phi sngewthuh ba ngi kren ïa kata ka mut aïu. Hynrei ngi hap ban long husiar. Ngi donkam shibun bah ki aiñ kiba dei ban leh ka state government. Khublei shibun namar ka jingduwai jingkyrpad, ka jingkyntu ka jingkynpham, ka jingïakren ïakhana ka jong phi ba U Blei u la pyni bor ba saw ngut ki jop ha ka MLA. Saw ngut. Ka Nongkrem constituency kaba sei Bah Ardent, ka Mawryngkneng, ka Mawlai bad ka North constituency, saw ngut la ïasei. Kine ki dei ki saw kynroh kiba ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga ngeit skhem ba kiwei kiwei ki la pyrshang. Dei namar ka por ka lyngkot. Ba nga ngeit skhem ba nangne shakhmat paidbah, lada tang saw ngut ngi lah ban pyrshang ban trei bor bha. Haduh ba ki kim nud ban buh ïa ka session kaba jrong tang lai sngi, tang san sngi, te hei ngin ym ïakren surok. Deputy Chief Minister u ong hana ba ngi leit ban ïapynlut por hapoh surok, ba ngi leit ban ïapynlong tang ki jingïakhih hapoh surok. Haba pynlong session tang san sngi te, lai sngi te, 52 tylli ki snem, ki mat ki jura kiba la lang shibun bah, la sih ban ïakren tang itai i por. Lada ngi ïakren ka corruption, lada ngi ïakren ka bamsap, ki pynksan beit. Da kren ka court pat, ka High Court ba don burom ki sngap jar. Ki pynksan bad ki ong proof. Pynshisha mynta kane ngi rah ïa ka CAG report kaba la dep lap ba don ka jingpyndonkam bakla. Kim shah ban ïakren ko paidbah namar pyndonkam bakla. Ki sngew ba kata ka assembly ka dei jong ka NPP. Ki sngew ba kata ka assembly ka dei jong ka MDA. Ki klet noh ba ka dei ka assembly jong nga bad jong phi. Kumba ngi ong da ka ktien nongwei ka democracy of the people, for the people, and by the people. Ba u paidbah, namar u paidbah, bad lyngba u paidbah, ki klet noh, pyni paidbah mynta ïa ka bor ka jong phi. Ngi ngim kwah ïa ka bor. Ba ngin shu ïathaw bor hangto bad ki lai saw san ngut ban ïakhleh khawlang. 52 tylli ka snem kham lah pynmih aiñ iwei ruh. Thaw aiñ pynban ïa lade, ban lah rem lashai ïa ka MLA ne MDC ne MP, ïoh pension bad ïa kaba suk. Ka dei kata shi paidbah phi phah ban long ki nongmihkhmat ban thaw aiñ da lade lade. Hynrei ka dei ba phi phah nangta ban thaw aiñ na ka bynta ki paidbah ban skhem ban khlaiñ ka jaitbynriew. Ngi sngewkmen palat, ngi sngewnguh ïa U Blei. Kaba ngi la ap khmih lynti la slem slem bah ban mih kita ki rangbah. Hynrei ngi bun kum ka jaitbynriew, kum ka jaitbynriew ngi bun ki shynrang. Ngim don ki rangbah. Ngim don ki rangbah. Nga sngewkmen ban ïa don bynta lang bad ka VPP. Hadien ba la mih noh na KHNAM, mynta ka poi lang VPP. Ban nang lah ban bteng, ban rah lem ïa kita ki mat ki jura sha kata ka thong kaba long ka jingkular ha man la ki rynsan election. Nga sngewkmen ba ngi don lang ryngkat i Bah Ardent kum u nongïalam uba ngi ngeit skhem iwei pa iwei. Ngi ap ïa ka por bad ka sngi ka ïa, kumba nga ong ïa phi, ba don ka por bad ka aïom kiei kiei. Ka por kaban ot, ka por kaban bet bad ka por kaban ot. Ka jaitbynriew ka donkam kyrkieh palat, ym dei tang ki nongmihkhmat. Ngi donkam kyrkieh ban ïoh tang ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki riew jngai. Bad ngi donkam kyrkieh ban ïoh ki nongïalam. Ngi ngeit skhem ba i Bah Ardent in ym dei tang u nongïalam jong ka party. In dei u nongïalam jong ka jaitbynriew kaba ka ri Khasi ka khmih lynti la slem slem bah. Sngewbha kiwei pat kiba dang ïaid lynti 52 tylli ki snem. Nai phi shi, nai phi hun. Namar la dep ailad ïa phi, phim treh ban leh. Ïa lade phim kwah ban leh, ïa kiwei ruh ym ailad ban leh. Namar kata ka daw ïa kine donkam ban pynkut noh, shuwa kin pynkut ma ki ïa ka jaitbynriew. Paidbah, nga kwah ban kren ïa phi ban pynshai ha kaba dei ba ka Lokayukta, ka ïing shari jong phi paidbah. U Deputy Chief Minister u ïalam bakla ïa i sngi u ong ba ngi ïa dawa ïa ka Lokayukta kaba dep ban charge sheet, kaba leit shapoh High Court, sngewlyngngoh ba leit High Court, haba ka Lokayukta ka dei ka ïing shari da lade. Ka dei ka jingïalam bakla, ka dei ka jingpynsngewthuh bakla. Ba ngi kwah ban pynsngewthuh shai ïa phi paidbah, wat shah pynsngewthuh bakla. Ma ngi ka VPP, hooid, ngim kwah ban pynshlur ïa ki briew ba dei ba shongthait. Hynrei ka government ka weng kine ki lai ngut kiba dep lap ba don kiei kiei ka jingbamsap ba dei ban pynshitom, ki weng pynban ïa ki, ki buh pat da kiba dang don hapoh service, ba dang don hapoh ka kam. Kata ruh ki leh bakla ma ki, ki por ba leit ki buh da kiba la shongthait. Da mynta pat ngi pat ngi ïakhih, ngi ong ba dei ban buh biang ïa kito khnang ba kan ïaid shaphrang kata ka jingtohkit ban lap ban pynshitom ïa ki briew kiba don kti ha ki kam be-aiñ. Hynrei kaei kaba phylla pat ka long ba ki wanrah pat da ki briew la jong kiba dang don hapoh ka jingshakri, khnang ba kin lah ban dictate ïa ki, khnang ba kin lah ban pynlong ïa ki kita ki yes man kiba shu long kohnguh beit. Te dei la tang nongrim paidbah, phim dei ban sngewthuh bakla. Bad mynta ruh ngi sngewthuh skhem ba ka Lokayukta katba ka dei ka jingmut ka long ba kane ka donkam ban don kata ka full composition. Ka dei ban don ïa kita ki members, ki official, bad kiba dei ruh ban don kum ki judicial members. Hynrei sngewlyngngoh paidbah, ka dang long thylli, ka dang long lyngkrang, namar kim kwah ban pynkhlaiñ ïa ka Lokayukta, kim kwah ban pyntlot, namar ba baroh kiba don hapoh ka MDA, nga ong ïa phi kaba shai, ki long for corruption. Kam dei against corruption, for corruption. Mut ki ïa shah lang bad kata ka jingïaid beaiñ, leh beaiñ. Paidbah, kata dei kawei ka phang. Kaba ar ka phang. Ngi kwah pynkynmaw ba ka jingkhai jong ka VPP, nga tharai phi la ïohsngew, phi la ïohi lyngba ki YouTube. Te mynta ba ngi don markhmat ngi kwah pynpaw biang khyndiat katto katne ban pynkynmaw ïa phi, ban pynskhem ïa phi. Ka politics kam dei kaba jaboh. Ka politics ka dei ka saiñdur kaba don bynta U Blei bad ngi ki paidbah. Namar ka ktien jong U Blei la ong ba duwai ki nongsynshar, duwai ki nongïalam. Hynrei la don pat katto katne, phi la ïohi, kiba sngewbha ban mana bym dei ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Kine ngin ym kren da kumwei pat, kin ong ko pa ko ma ïa ki naba kim tip kaei kaba ki kren. Ai ba ka por kan wan ha kaba ma ki kin mad. Namar kata ka daw nga ong ïa phi tang kawei, ba kaei kaba kwah ban kren ha kane ka por, ko paidbah ba ïeit, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka VPP ka don ha kine ki nongrim. Kawei ka long ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Kata kan dei lyngba ka kti ka jong phi kaban sdang lyngba ka 19 tarik jong une u bnai ban wan, kaba pynshim bynta ïa ka MP election. Ka jingsdang jong ka jingkhuid ha ka synshar khadar. Ba shisien ba la wanrah ïa ka jingsynshar khadar ka khuid, ka suba, ngin lah ban pynduh jait ïa ka bamsap bampong. Ngin lah ban pynduh jait ïa ka jingleh bor, leh donbor, thombor ïa ki paidbah. Da kita ki nongmihkhmat, lane ki MLA, ki MDC, lane kita ki MP kiba ngi la sei ma ngi, lane da ma ki pat ki leh pyrshah ïa u paidbah. Namar kata ka daw nga ong ïa phi ba ka jingkylla paidbah kam dei hei hei, kam dei na mihngi na sepngi na shatei na shatei. Ka jingkylla kaban sdang nyngkong duh ka dei ha ka 19 tarik ha ki kyndong, tang ma phi bad U Blei marwei phi tip. Namar kata ka daw, hashwa phin mih na ïing duwai pirat, ïakren ïakhana ïasyllok hapdeng ki kmie kpa ki khun, namar lehse baroh shi katta. Hooid, ka dei ka bynta ngi hap ban kren ïa ka jaitbynriew ba ngi hap ban wad ïa ka daw. Balei ka jaitbynriew jong ngi ka tlot ka swai? Balei ka jaitbynriew jong ngi ka pang, ka tlot ka swai, ka khrew? Namar ba ngim don ki nongïalam, ngi don ki nonglilang. Dei namar kata ka daw phi hap ban ïashong, ban ïakren, ban ïasyllok. Namar lehse baroh shi katta ka kmie tip thep shaei, ka kpa tip thep shaei, ki khun tip thep shaei. Ha kawei ka longïing sei lai saw tylli ki lama. Ka dei ka pynpaw beit ïa ka jingmyntoi ïa lade shimet. Dei namar kata ka daw ngi duh nong pat kum ka jaitbynriew. Namar nangne shakhmat nga ong ïa phi, la ka dei ka MP, la ka dei ka MDC, la ka dei ka MLA kaban wan ruh, ka rai kaba skhem jong phi paidbah kan dei beit ha u prah. Kane ka long ka lynti kaba lah ban thaw thymmai, ka lah ban thaw thymmai, ban pynwan dur, ban kylla dur, ban saiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba rit pat. Nga kwah pynpaw paidbah ha kane ka por ba kane ka synshar khadar kaba khuid ban lah ban rat dyngkhong ïa ka bamsap bampong, ban ym don ruh kata ka jingleh shiliang. Haba nga kren ïa kane ka jingleh shiliang paidbah, nga kwah ban kren ha kaba shai ha kane ka por, ha kine ki khyndiat sngi, ha ka sngi 8 tarik u bnai ba lai 2024, ka don ka advertisement kaba mih lyngba ka MPSC. Kane la khot ïa ka advertisement na ka bynta ki MAS, Meghalaya Agriculture Service. 87 tylli ki post. Paidbah, kane ka la thoh shai kdar ba lah ban pdiang ki application jong kita ki khun samla ba pass ïa agriculture, ka dei tang kiba pass tang na ka ICAR recognized Indian University. Hynrei paidbah, hadien ba ki khun samla ki phone ki kren ïa ngi kum ka VPP, nga sngewnguh ba na ka liang ka VPP ka la ai ka bor ïa nga namar nga don hapoh Sohryngkhynmi, kiwei ki bor sha ka lyngkha. Nga leit ban ïakynduh ha ka sngi 12 tarik ïa u secretary jong ka MPSC. Nga ong kumno ka jia kane, kumno ka lah ban long kane? Kane ka long kaba phi la shim noh pat ïa ka hok jong ki khun samla. Ngin ym lah ban shah, ngin ym lah ban sngap. Hynrei na ka liang ka MPSC, samla ba ïeit, ki ong ba ka dei ka order kaba wan napoh government, ngim lah ban leh ei. Te kaba ka government ka sdang ban mushlia lut kat shaba don sha kita ki independent body, ka autonomous body, kaba ka MPSC ym lah ban tuklar, hynrei mynta ka la shah tuklar. Namar ba ka jingtrei jingktah jong ka MDA ka dei mynta ban pynmyntoi ïa lade tang ki briew la jong, hynrei ong ïa u paidbah ka ri Khasi Jaiñtia ha ka sngi 13 tarik. Nga leit ban ïakynduh hapoh secretariat ïa u Vijay Kumar, u dei principal secretary. Nga kren da kaba shai ba nga wan ban ïakynduh ïa me. Ym dei ha kyrteng jong nga. I'm representing not the voice of the person, but the voice of the people. Nga ong ba nga shym la wan ban mih ïa ka sur ka jong nga shimet. Kane ka wan pynpaw ïa ka sur jong paidbah. Nga ong kane ngin ym sngap. Ngin hap ban ai ba tyngeh. Namar kane ka dei ka responsibility ka jingkitkhlieh ka jong me. Kaei kaba paw pat samla ba ïeit, para longkmie ki longkpa. Kaba sngewtynnat ka khubor ka long ba tang 3-4 kynta ka la mih noh da kawei ka order kaba la pass lyngba kata ka corrigendum ban pynbeit ban pynbiang. Kumba ka dei ban ai lad ïa baroh kiba pass ICER na ki Indian recognized university, ka mut na baroh kawei ka ri India. Kam dei tang napoh Meghalaya. Lashai ym dei tang kiba pass ka ICER. Kane ka dei ka jingjop jong ka VPP, dei ka jingjop jong u paidbah. Namar ngi mih ïa ka sur jong u paidbah, ym dei ka sur jong shimet. Namar ka daw kata ine i long kum i nuksa. Namar ngi kum ka VPP ngin ym shah da lei lei ruh ban don ka jingleh shiliang khmat ha kano kano ka bynta. Te kumta paidbah, ha kane ka por ngi wan kyrpang na ka bynta i Doctor A J Syngkon, iba dei u kyrtong, iba mynta ma i dang bun kam i dei kylleng kylleng ka lyngkha ka long kaba ïa ha u pud jong ka ri Khasi Jaiñtia. Ngi sngew ba hangne dang nang Bah Ardent kum nongïalam. Hynrei i Doctor Ricky hooid lehse phim pat ithuh, phim pat ïakynduh markhmat. Hynrei nga ngeit skhem phi la ithuh lane phi la ïohi lyngba ki mobile phone ki jong phi. Nga ong tang kane kawei, wat ym artatien ïa i namta jong i. Ha kyrdan jingpule ka jong i ka la biang naduh ka por kaba i pass ka matric, nangta ba i pass ïa ka PU, pre-university, haduh ba i pass ïa kata ka graduation ka jong i, haduh ka master degree, bad kumta ter ter haduh ba la long PhD, i long beit ha kyrdan kaba nyngkong. Donkam pat ma nga bad ma phi bad ka jaitbynriew baroh kawei ban phah khnang i Doctor Ricky ha kane ka kynti kaba mynta ban shna record, ban shna history lyngba kane ka pateng, na ka bynta ki pateng ki ban wan. Balei nga ong kumta? Namar i Deputy Chief Minister i ong ha kine ki khyndiat por ba ka jaitbynriew kan shna record kyrpang ban phah ïa kine ki longkmie arngut. Kawei ka dei ka longkmie napoh Garo Hills, kawei ka longkmie ka dei napoh Shillong Parliamentary, phi tip bha mano ba dei. Ka longkmie napoh Garo Hills, ka para trai jong Chief Minister, ka don kti ban pynskhem ïa ka CEA. Kaba hangne ha ka por ïa i pass ILP. Kine ki dei kita ki ingkhong shyllangmat, kine ki dei kita ki suri kup snieh langbrot. Te namar kata nga ong ïa phi tang kane, nga ong ïa phi tang kane, ba ngim dei ban shaniah kulmar, ngim dei ban shah ïalam bakla, ngim dei ban shah pynthame. Nga kwah ban pynpaw pat sa kawei pat ka jingjia jong ka longkmie kaba dei na kane kaba ïaleh da ka NPP kaba la tyrwa ïa lade. Kin sa wan sha phi ruh, husiar paidbah. Khamtam ngi sngewthuh ba ki long kiba tlot ha ka bor pyrkhat, ha ka decision making, ha kata ka rai, ha kano ka khep, namar ban tynjuh ïa u briew ka dei ha decision making, ka dei ka khep jong ka jingshim ka rai. Ngi lah ban sngewthuh ban shim, ban tynjuh ïa kata ki nongïalam lane ki nongmihkhmat. Te kaei kaba jia? Paidbah, nga kwah ban kren kaba shai. Ha ka 5 snem kaba leit, mynba ka dang don ba ka KHNAM, nga rah ïa ka state reservation policy, kaba nga don hapoh ka ruling, hynrei ma i don hapoh opposition, haba nga rah nga ong ba donkam ban review ban revamp, namar ka don shiliang palat, hynrei kaba ma i ruh ïeng napoh ïa kata i ong ba donkam palat ban review ban revamp. Hynrei mynta pat lei don hapoh ka ruling, sngewsih pat i la long kylla pyrdet ïa kaei kaba i rai ha kito ki por, mynba i don ha liang ïa tei, mynta i la don hapoh ka liang synshar, i ong ba ha ka por ba i Bah Ardent i dang shah thngan na ka bynta jong phi ki samla jong ka jaitbynriew, i shah thngan ym dei namar u ïoh bam, i shah thngan namar ba i kwah ban dawa ïa kata ka hok ba kan biang ryntih ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewlyngngoh ba ine i longkmie i ong pat wat ym ïakren ïa kine ki issue namar ka lah ban wanrah ïa ka jingpher jingmut. Kum kine ngin bakla ban phah shapoh Parliament, kan long ka jingbabe ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba 52 tylli ki snem ngim shym la ïoh ïa kata kaei kaba ngi khmih lynti baroh shi katta. Namar kata ka daw paidbah, ngan ym shim shibun ka por. Namar Bah Ardent in sa hap ban ai ka jingkren shibun bah ba phin nang kham sngewthuh kham shemphang shuwa ba phin shim bynta ïa kane ka MP election. Bad kane ka MP election ka dei ka jingsdang jong ka jingkut ïa kata ka jingduh jingkyrmen. Bad kan sdang pat da ka jingkyrmen nangne shakhmat. Lyngba ka VPP, ka Voice of the People Party, nga ong ïa phi tang kane kawei ba ka jingleh mynta kam dei issue bad ki dohlieh dohïong, Ngi la ïaleh para ma ngi, pakhynnah pasan padeng kdew mama meinah meisan kiba nud ban siat briew miet. Kiba nud ban pynbeit pud u sam ban die lilam ïa ka 2.29 square kilometer. Ngi hap ban ïaleh pyrshah bad kita. Namar kata u Prah u wan ha kata ka jingmaïan Blei. Bad kane ka maïan Blei ngi kam nongkynti ngin bat ruh nongkynti. Ba kane ka dei ka por ka ïa jong U Blei ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jaitbynriew ban pyndonkam ïa nga bad ïa phi bad khamtam ïa ngi na ka liang ka VPP, ka Voice of People Party hapoh jingïalam jong i Bah Ardent ba ngin long ki atiar kiban wanrah, kiba ngin lah ban wanrah pat ïa ka jingkylla na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh. Namar kata ka daw paidbah nga kwah ban ong kita kane, wat nym shah pynsngewthuh bakla. Wat nym ong ba i Bah Ricky in leh ïa u marwei hangtei. In ym leh marwei, in leh ryngkat bad u paidbah ïa ki mat ki jura in rah hapoh Parliament ban ïakren bad ïatai na ka bynta ba sngewbha, na ka bynta ba sngewbha ka lawei. Ngan pynkut noh. Ngan pynkut noh. U Prah u don ka jingthew maïan kaba na shalyndet. U Prah u thew ïa ka ban pynkhuid ym dei nabar shapoh, dei ban pynkhuid napoh ban bret shabar. Kumta ngi donkam ban jied, ngi donkam ban kyrsih, ngi donkam ban tai, ngi donkam ban peit, ngi donkam ban phylla, ban pynkynriah sha lum sha wah, sha khraw sha rtap, sha ba siat u bnai, sha ba siat ka sngi. Khnang ba ma ngi kum ka jaitbynriew ngin ïoh mad ïa ka jingsuk bad ngin ïoh mad ruh ïa ka jinglaitluid. Tang kine ki ktien paidbah sa shisien nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad sngewbha ban ryntih ïa ka sngi 19 tarik. Wat nym ong ba sa ka MP da leit ruh biang, dam leit ruh biang. Lada phim leit phi don bynta ban tih lehniam ïa ka lawei jong ki longdien. Bad namar kata nga ong ïa phi ba phin sngewbha ban shim khia pyrkhat. Wat nym ong ba ka vote jong ngi ngin ïa sam. Ngin ïa sam sha RDA, ngin ai lai vote saw vote, ngin ai sha Congress ar vote lai vote, ngin ai saw san vote ïa ka VPP. Em paidbah. Lada phi dang don ka bynta ban nang ïa sam ïa ka vote ka jong ki, ba mut, ba mut phi ruh phi don bynta ban pynpait, ban pynpra, ban pynpharia ïa la ka jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw mih ryntih da kawei ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jingduwai, ka jingkut jingmut. Ha ki kyndong shuwa phin mih, ktah ïa ka khlieh ki khun. Phi lah ban ïeit ïa ki party, ïa ki briew, hynrei phim lah ban ong ba ngam ïeit ïa ki khun. Namar kata ka daw bat ïa ka kti ka jong phi ïa ki khlieh ki khun, ban ong khun, ngan leit tai kyndong, ngan ai ka rai kaba ym dei shuh tang ba bha tam, hynrei kaba dei tam, khnang ba ka lawei jong phi ka long kaba shngaiñ, ba ka lawei jong phi ka long kaba suk. Khublei shibun, khublei na ka ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun Bah Rit na ka bynta ki ktien ba phi la ai ïa ngi ha kane ka janmiet. Te khyndiat na ka liang jong nga, kwah pynpaw ïa ka jingai khublei ba i Doctor Ricky A J Syngkon uba dei u kyrtong MP jong ngi, ba mynta i don sha kiwei pat ki jaka jong ka Ri Khasi. Na kata ka daw im ïoh ban wan shane, hynrei la phah ka jingai khublei ïa kane ka constituency ka jong ngi, naduh na Mawsynram mynne shaduh sha Synteng, bad kumjuh ruh ïa kane ka shnong Weiloi bad kane ka thaiñ Sawsymper. I long to da ai khublei khnang ïa ki, bad ong ïa ki, kyrpad ïa ki ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa i Doctor Ricky A J Syngkon ha kane ka MP election ba mynta. Te paidbah ba ïeit, ka dap da ka jingkmen ïa ka mynsiem jong nga ba ïeit ïa phi ha kane ka janmiet. Khlem kano kano ka jingkular lane khlem kano kano ka jingsiew ïa phi ba phin wan shane ban ai ka pisa bai kali ne ka bai sngi ne kano kano ruh mo. Dei phi ïa wan ki ïing ki sem jong phi katne ban wan sha kane ka jingïalang ban sngap ïa ki jingpynshai jong ki dkhot jong ki nongïalam jong ka party na bynta kane ka MP election. Kane ka dei ka jingsngewkhia ka jong phi bad nga ngeit skhem ba kane ka jingwan jong phi kan ym long lehnoh ei da lei lei ruh em. Te sa shisien ai khublei shibun ïa phi, shibit lehse ngin ym lah shuh ban ai khublei hadien jong ka jingkren jong i Bah Ardent. Te shim ïa kane kum ka jingai khublei ha kane ka por bad leit sha ki ïing jong phi kumba i Bah Rit i la mait phang mynta, pyrkhat ïa kaei ba phi dei ban leh ha ka 19 tarik. Ai khublei sa shisien, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Te khlem da pynslem shuh, nga khot sngewbha ïa i President ba rangbah jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i ba don bad ngi ha kane ka por. Khublei shibun eh Bah ïa ka jingdon ryngkat jong phi. Ngeit skhem ba kane ka jingkren jong phi kan ktah ïa ngi baroh kiba don iwei pa iwei hangne. Ha u Prah. I Doctor Rusiban Shangpliang, iba long u Organizing Secretary jong ka party ba dei ban peit ïa kane ka Mawsynram constituency, Bah Adelbert Nongrum, iba long MLA jong ka Shillong North constituency, i Bah Dame Wanhi Rymbai, u Organizing Secretary, u nongïalam u jong ngi uba dei ban peit ïa ka East Jaintia Hills District, Kong David Tongper, ka longkmie, kaba long ruh ka President jong ka Narpuh Circle jong ka party, Bah Marbot Dkhar, uwei na ki nongïalam samla, Bah Kitbor Syiem, uba long nongïalam jong ki samla hangtei hapoh Nongkrem constituency, Bah Ksan Kupar, iba long u dkhot jong ka State Executive Committee, Bah Overlin Imiong, uba long u President jong ka Ranikor Circle, nangta i don u samla Nathaniel Mawrie na Nongthymmai, Bah Nixon Dohling, uba long uwei na ki nongïalam na ka Shillong North constituency. Ngi don hangne ki rangbah bad paia lem bad kiwei pat kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por, kiba ym lah ban jia kyrteng na kata ka por. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba don sawdong ïa kane ka jaka, kiba la wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah ka jong ngi ha kane ka miet kaba mynta. I rangbah shnong iba la ai ka kyntien pdiang sngewbha, ai khublei kyrpang ïa phi rangbah ba phi la don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad kumjuh ruh ïa ka executive committee hi jong ka shnong baroh kawei kiba la ai ngi kane ka lad ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka por kaba mynta. Ngim lah khlem da ainguh ïa U Blei uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi, uba la ai ngi ka met ka phad kaba koit kaba khiah ba ngin lah ban leit kylleng ka ri, ba ngin ïashem ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam, ki parakher ki paramer ka jong ngi, ban ai ka jingpynshai ïa ki ha kaba ïadei bad ka jingdonkam kumno ba ngin long kiba stad, kiba shemphang, kiba shlur ha kaba ïadei namar ka ri bad ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi wan ha kane ka por hooid ban pynshai ïa phi ki paidbah, ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah balei ngi seng ïa ka Voice of the People Party, balei ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party, kaei ka nongrim jong kane ka party, kaei ka thong kaba ngi don kum ki nongïalam. Hooid kumjuh ruh ba ngin ïakren ïa ka election MP kaba ma phi ki paidbah phin ïoh ïa ka lad sa shisien ban jied thymmai ïa uta u MP u jong phi ha ka 19 tarik u Ïaïong. Bad ba ngin ïoh pat ban tip ïa ka result ha ka 4 tarik jong u Jylliew. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi wan namar kata ha kane ka por ban ïashem bad ban ïakynduh bad phi ki paidbah. Te ka kyrteng ka jong i Doctor Ricky A J Syngkon, iba long u kyrtong uba ka party ka la sei na ka bynta kane ka election MP. Nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Bad hooid ngi sngewthuh ba ki paidbah ruh ki kwah hi ban ïohi u kyrtong, bad na ka liang ka jong i ruh i kwah hi ban ïadon ryngkat. Hynrei namar ka jingkhim jong ka por, kum ka party ngi la hap ban shu ïaphiah noh ïa ki group kiba pher bapher ba ngin leit ban pynlong ïa ki jingïalang paidbah ha kylleng kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi bad ha kine ki 36 tylli ki constituency. Te namar kata ka daw ngim lah ban leit lut sha baroh ki jaka, bad ma ngi ruh kumjuh ngim lah ban leit lut sha baroh ki jaka. Ngi hap ïaphiah bad nga la wan sha kane ka dong ka thaiñ mynta ka sngi. Bad man la ka sngi ngim shong thait. Dang step ngi la mih na la ïing, ngi poi sha ki ïing ki sem ki ynda la miet, ngi ïoh ban thiah tang katto katne kynta ban pyndep ïa kane ka jingïalap ka jong ngi, ka jingpynshai paidbah ka jong ngi. Te paidbah phi sngewthuh haduh katno ka long ka kam kaba khia ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haba ngin phai khyndiat sha une u kyrtong u jong ngi, naduh ba u dang pule, u long uba tbit ha ka jingpule ka jong u. U la wan ba nyngkong ha ka matric. Nangta u la wan ba nyngkong ha ka PU bad u la ïoh position, 10th position. Ha ka B.Com u la long nyngkong, third position. U la ïoh ïa ka position, u la rung ha kito ki kyrdan kiba 10 na kiba pass bha, ki top 10 ba ngi ong. Nangta u la pass ïa ka M.Com ha ka first class. U la pass ruh sa ïa ka MA Economics. U la pyndep ïa ka PhD ha ka Economics. Bad u la hikai 28 tylli ki snem. U long u briew u bym pat don kano kano ka jingthoh dak. Kam pat don kano kano ka jingshah kynnoh kdew kti ha ka jingïaid lynti ka jong u kum u nonghikai. U long ruh uba don ïa ka jingkitkhlieh ha ki kam kiba u bat. Bad kata ka long ka jinglong kaba ngi shem haba ngi ïit ngi wad, hashwa ba ngin shim ïa ka rai ba ngin ai ïa ka tiket. Nangta ruh u don ïa ka mynsiem, ïa ka jinglong kaba lah ban shaniah. Namar lada ngi start kano kano, hynrei lada ngim lah ban don ïa ka mynsiem kaba lah ban shaniah lane ka jinglong kaba lah ban shaniah, ka long kaba eh ko ki paidbah ba ngin tyrwa sha ki paidbah ba kin long ki shakri jong ngi ki paidbah. Ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa uba kumne u kyrtong uba ka party ka lah ban tyrwa sha ki paidbah ba un long uta u sympa u synsong u jong ngi ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament. Ngi donkam ban phah ïa ki briew kiba stad kiba shemphang. Ngi donkam ban phah ïa ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi donkam ban phah ïa ki briew kiba ngi lah ban shaniah ba kin leit shapoh Parliament. Namar ngi donkam shibun ki jingïasaid hapoh Parliament ko ki paidbah. Une u MP u jong ngi un ïasaid hapoh Parliament. Ngi ngin ïasaid hangne hapoh ka jylla. Ngi ngin ïakhih lada donkam ban ïakhih ban pyni ïa kata ka jingdawa ka jong ngi ha khmat jong ka sorkar India. Kan nang ai bor ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi lada ngi lah ban phah ïa u MP shapoh Parliament. Dei namar kata ka daw paidbah ngi kwah ba phin ym leh sting ïa kane ka election MP. Hooid, haba ngi peit ïa ki dak ki shin, ngi ïohi ba kane ka election MP ka kham pher na ki election MP baroh. Ka daw hi ka long namar ba ka Voice of the People Party ka la pynlut por ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah shaphang kata ka politics. Ka politics ha ngi kam dei ka kam jakhlia. Ka politics ha ngi kam dei ka kam thok, ka kam shukor. Ka politics ha ngi kam dei ka kam pynthame paidbah. Ka politics ha ngi kam dei ka kam pynhiar kput. Ka politics ha ngi ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Namar kata ko ki paidbah, ki briew mynta ki la sdang ban sngewthuh shaphang ka politics. Ym kum ha ki snem kiba kham mynshuwa, ha kaba ki paidbah ki shah ïalam bakla. La pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ba ka politics ka dei ka kam kaba jakhlia. O, ha ka politics te phi ngin ym lah ban leh khuid, ki ong. Ym lah ban pynkhuid. U Bah Ardent u la shu ong, ha ka por ba nga sdang ban ïalap ïa ka clean politics campaign naduh u snem 2010, kumno ba ngin lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Bun kiba ong leit lah shano phi. Ka bym lah long ban pynkhuid ïa ka politics. Ha ka politics te u ksuid bad u angel ki ïaid lang, ki ong. Hynrei ko ki paidbah, ngi ngim ngeit. Ka bym lah long da lei lei ba u ksuid bad u angel kin ïaid lang. Long kumno tharai lada set ha kajuh ka sem ïa u Jarrah bad ïa u Germany? Long. Lada ka sem ka dei ka sem dewbilat ruh kan pra phum, ko ki paidbah. Dei namar kata ban ong hi ba u ksuid bad u angel ki lah ban ïaid lang, ka long kaei kaei ka jingpynthame lane ka jingïalam bakla kaba jur eh, kaba khraw haduh katta katta. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi sngewtynnat haba ngi ïohi ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh. Donkam ban sngewthuh kham bha shuh shuh. Ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh, un shai, un stad, un shemphang, khnang ba un nang ban bishar ïa kita ki suri kup snieh langbrot. Nga la ju kren ïa kane la bun bun snem ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga ong lada nga ai ïa ine i kriah ha phi kong, shim kong ine i kriah ngan ai ïa phi. Bad lada ita i kong i shim, hynrei syndet ïohi u bseiñ uba la ïeng ka khlieh, in bret bad kriah, in kynthih, in ryngkoh, in ryngkang, in tim artat ïa nga. Hynrei lada nga ai i ïa kawei pat ka jingsong kaba itynnad, kumba song Presen ïathoh, nga la pynitynnad bha, nga ong shim kong kane ka jingsong ïa phi, in shim khlem da tip ba don u seng hapoh. Namar kata ka donkam ngi ki paidbah ba ngin long kiba stad, kiba shemphang, kiba lah ban pynshong nongrim ïa kiei kiei kiba ngi ïohi, ïa kiei kiei kiba ngi ïohsngew, khnang ba ngin nang ban bishar hapdeng uta u suri kupsnieh langbrot bad u langbrot uba shisha. Ngi la ju kren, ngi la ju kren ïa kane na ka por sha ka por. Bad mynta kaei kaba paw, kaei kaba paw, ngi la i ba ka seng BJP ka la rai ban ym pynïeng kyrtong ha Meghalaya ba kin kyrshan ïa ka seng NPP. Mynta la paw pyrthei ong ïa kita ki suri kupsnieh langbrot. Ka BJP ka sngewthuh ba kam lah ban jop ha Meghalaya, kam lah ban suh thied ha Meghalaya, namar kata ka pyndonkam da ka NPP. Kynmaw paidbah ba ïeit jong nga, lada ngi sngew ba ngi pyrshah ïa ka BJP bad ngi kyrshan ïa ka NPP, ngi shukor da lade ïa lade. Ngi shukor da lade ïa lade. Namar kata ngi dei ban i dei kine ar tylli ki seng kiba ïaid ryngkat ryngkat. Kumba la kren, ka NPP ka la kyrshan ban pynlong aiñ ïa ka CAB, bad mynta ka CAB ka la long ka aiñ, ka la long kata ka CAA. CAA ka mut kata ka Citizenship Amendment Act. Ka mut aïu kata ka CAA? Lada ngi pynkylla sha ka ktien Khasi, ka mut ka jingwanrah ban pynkylla noh ïa kata ka aiñ long trai shnong ha ri India. Balei la donkam ban wanrah ïa ka jingpynkylla ïa kata ka aiñ long trai shnong ha ri India, lane ban amend ïa kata ka aiñ? Balei? Namar ban pynlong trai shnong ïa ki phetwir na Bangladesh, na Pakistan, na Afghanistan, kiba la phet na kine ki ri bad kiba la wan rung sha India. Ko ki paidbah ba ïeit, haduh katno kita ki phetwir ki don? Kim dei tang 100, 200, kim dei tang 1000, kim dei tang 1 lak, 2 lak, ko ki paidbah. Katkum ka jingbatai jong u Abul Barkat, uta u dei u professor jong ka Economics Department ha Dhaka University hapoh Bangladesh, u ong ba katkum ka study, katkum ka jingwad jingtip, la lap ba ki nong Bangladesh ki la dep phet sha India naduh u snem, ki la dep phet sha India hapdeng u snem 1964 haduh 2013, ki la phet haduh 11.3 million. Tang na Bangladesh, 11.3 million. Katno lada ngi pynkylla sha ka lak, ka long 113 lak. Ngi don tang 15 lak ei ei kum ka jaitbynriew, ko ki paidbah. Tang na Bangladesh kita ki la dep phet sha India 113 lak. Bad kine baroh mynta kin sa kylla long ki trai shnong jong ka ri India. U Himanta Biswa, u Chief Minister jong ka Assam, uba dei na ka seng BJP, u ong ba ngin pyntreikam pura ïa ka CAA hapoh Assam, kaba mut un ithuh bad un pynlong trai shnong ïa kito ki phetwir na Assam kiba don hapoh, napoh Bangladesh, kiba don ha Assam. Katno kita ki don? Lada ki don tang 20, 25 lak na kata ka 113 lak, hato kam don ka jingma kaba khraw ïa ngi? Bad kumba ka long lei, ka don ka jingthmu ka jong u ba un pynshong lehse ïa kita ki phetwir ha ki jaka khappud, kaei kaban jia ïa ngi? O ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh ba kane ka dei kata ka jingma. Hynrei kata ka NPP ka ïa ïaid lang ryngkat ryngkat bad ka BJP, kumba ong ha ka ktien Hindi, BJP, NPP, bhai bhai. Ki long shipara, ki ïaid lang. Bad kane ka la paw. Namar kata ka daw ki paidbah ki dei ban long kiba stad. Ngi leit. Ym dei tang ba ngi seng ïa ka VPP ba kan shu ïaleh election, em. Ka election ha ngi ka dei tang shisien 5 snem. Hynrei ngi kwah ban don ryngkat bad u paidbah ha shilynter ban ïeng ha man la ki por, ha man la ki jingeh ba u paidbah u ïakynduh, ngin don ha syndah jong u paidbah. Bad ïa kata ngi la pynpaw mynta ar snem tam hadien ba ngi la seng ïa ka Voice of the People Party. Hooid, don kiba kynthoh, don kiba ong, oh, kine ki seng thymmai, kine ki long kum u tit ha ka por lyiur. Wei la wan ka lyiur la mih ki tit sha khlaw. Hynrei ka VPP ko ki paidbah kam dei u tit lyiur. Ngi kwah ban kren shai. Hynrei ngi dei ka seng ba la pynshong nongrim halor ka nongrim kaba skhem, ka don ka daw ba kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Balei ngi seng ïa ka Voice of the People Party? Namar kum ki riew rangbah kiba don ïa ka jingïohi jngai, kiba lah ban pule ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah, kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi ïohi don aïu ha ka durkhmat ka jong u paidbah. Ngi ïohi don aïu ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. U paidbah u dap da ka jinglynga. U paidbah u don hapdeng ka jingdukha mynsiem. U paidbah u don hapdeng ka jingrit mynsiem. U paidbah u don hapdeng ka jingkadum haba u phai ïa ka jinglong ka jingman ha ka ri ka jong ngi. Ki khun samla ka jong ngi ki lip rong haba peit ïa ka durkhmat ka jong ki. Namar haba phai ïa ka jinglong jingman, haba phai sha ka ïoh kam ïoh jam, haba phai sha ka kamai ka kajih, haba phai sha ka ïew ka hat, haba phai sha ka rep ka riang, haba phai sha ka roi ka par, haba phai sha ka shongsuk, o kam don ka jinghun mynsiem ha ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ngi la ïakynduh, ngi la lum, ngi la shong, ngi la pyrkhat, ngi la tai, ngi la thir, ngi la slok, kaei kaba ngi lah ban leh ban weng ïa kane ka jingkadum, kaei kaba ngi lah ban leh ba ngin pynsting ïa kane ka jingkit kaba khia jong ka jaitbynriew, kaei kaba ngi lah ban leh ban weng noh ïa kane ka jingkadum, ka jingsyier mynsiem ka jong ki paidbah. O ngi la shong ym tang shisien ko ki paidbah, ym tang da ki sngi, ym tang da ki bnai, hynrei la palat snem ngi la ïakynduh ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut, ban ïawad ïa ka lad, ban ïawad ïa ka lynti. Ha kaba kut ngi lap tang kawei ka lynti kaba ngi lah ban tyrwa ïa u paidbah. Bad kata ka long tang ka synshar ka khadar kaba khuid. Lada ngim lah ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngim lah ban leh ei ei ruh em ban weng ïa kata ka jingkit kaba khia ka jong ki paidbah. Namar kata ngi la rai kut ba ngin seng ïa ka Voice of the People Party. Balei ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party? Namar ngi tip ïa kata ka jingkwah ka jong u paidbah. Ka long ka jingkwah ka jong u paidbah. Ka long ka jingangnud ka jong u paidbah. Ka long ka jingthrang ka jong u paidbah. Bad ka long ka thong ruh ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi pynïasnoh ïa kine ar, ngi seng ïa kata ka party kaba ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party. Halor ar ki nongrim kiba skhem. Ka nongrim kaba nyngkong ka dei ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ha ka VPP ka bamsap kan ym don jaka ko ki paidbah. Ha ka VPP ka jingleh shiliang khmat kan ym don jaka ko ki paidbah. Ha ka VPP ka jingbishar bymhok kan ym don jaka ko ki paidbah. Ha ka VPP kan ym don ka jingpynthame ïa ki paidbah. Kan ym don ka jingïalam bakla ïa ki paidbah. Kan ym don ka jingpynhiar kput ïa ki paidbah nongshong shnong. Namar ha ngi ka politics ka dei kaba kyntang. Ngi kwah ruh ban hikai ïa ki paidbah. Ngi kwah ruh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngi kwah ruh ban pynkynmaw ïa ki paidbah. Namar ba ngi peit ïa ki paidbah, ngi ïohi ki paidbah kim tip ki long kiei. Ki paidbah kim tip ki long kiei. Ki sngew ba ki tlot, ki sngew ba kim don bor, ki sngew ba kim lah ei ei. Hynrei ko ki paidbah, to kynmaw naduh mynta ka sngi ba ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu haba ngi ong ka ri synshar paidbah? Haba ngi ong ka ri synshar paidbah, ka mut u paidbah u synshar. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, phi don ïa u lakam ba phin synshar ïa ka ri, da kaba phi nang ban pyndonkam ïa uta u lakam, da kaba phi nang ban pyndonkam ïa kata ka iktiar kaba la pynkup ha phi kum ki nongshong shnong lyngba ka riti synshar jong ka ri India. Ko ki paidbah ba ïeit, dei ma phi u paidbah nga kwah ban pynkynmaw ha kane ka por, uba thung ïa u rangbah shnong, Dei ma phi u paidbah uba thung ïa u MDC. Dei ma phi u paidbah uba thung ïa u MLA. Dei ma phi u paidbah uba thung ïa u MP. U rangbah shnong jong phi um lah ban shu wan hangne ban ong, ko nong Weiloi, ko ka dong ka thaiñ Saw Symper, naduh mynta ka sngi nga la long u rangbah shnong jong phi, em. Un ym lah ban leh kumta da lei lei ruh em, lada u paidbah u jied. Lane un ym don uno uno u briew uba lah ban kiew ha utei u lum Symper ban ong, ei, nga naduh mynta ka sngi la long u MDC jong phi mo. Ym don. Ym don, dei u paidbah uba jied, ko ki paidbah. Uei une u MP, uei une u MLA, uei une u MDC, uei une u rangbah shnong, ki dei ki shakri jong u paidbah. Nga dei u shakri jong ka Nongkrem constituency. Bah Adelbert Nongrum u dei u shakri jong ka North Shillong constituency. Namar kata ha ka por ba nga leh election nyngkong ha u snem 2003, nga leit sha Nongkrem, nga ong, paidbah, jied ïa nga ba nga long MLA jong phi. Tang ba peit mo, nga te pisa ruh ngam ai, kiad ruh ngam ai, khai dawai ruh em. Ki paidbah ki ong, ka briew kum kane ba wan leh election. Ïaleh election long hi khlem ai pisa, long hi khlem ai kiad, long hi khlem khawai khlem dawai. Bad nga ong ruh, ïa ka shinia ka jong phi ngan ym treh, bad ïa ka shinia ka jong nga ruh ngan ym ai. Kaei kaba jia? Kaei kaba jia ha ka 2003? Nga la rem kput. Nga long basan, nga ïoh tang 1300 vote. Tang 1300 vote kiba sngew ïahap ïa kata ka rukom ïalap election. Hynrei kiba bun ki ong, u briew uba kumne, une u la dei ban leh ïalap hana ka ïa. Hynrei kaei ka la jia hadien ka election? Bad jia aïu ka por ba ïalap election? Ki ong la jop lei une ba dang shong wai, the ïa wad kata. La sngewrem ha ka jinglong briew. Ong katba don don katno katno pisa ngan wad jaka shane shapoh Nongkrem, sha lad Nongkrem. Ngan wad jaka tad shane, ngan thied, ngan shong, ngan pyni ki paidbah ba ngam dei u briew uba nga shu wan ban ïalap election tang ban jop election. Nga la ong ïa ki paralok, nga pynwad jaka sih ba tad, ngan thied te, ngan shong shane shapoh Nongkrem. Bad nga leit, nga la ïoh ïa kata ka jaka. Nangta nga la leit shapoh Nongkrem ha por ba ïalap election. Nga la leit biang. Nga ong, paidbah, phi ong ïa nga ba nga dei nong ba dang shong wai. Ïa wad shano, hynrei em don bok. Nga la ïoh i jaka hangtei hapoh Laitkor lad Nongkrem. Nga la thied, ngan shna ïing hangtei. Nga kular ïa phi ba lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh ïa phi ki paidbah, ngan shong, ngan sah ryngkat bad phi. Nga la mut kata te trai ka la pynsngewshñiang ïa ki paidbah, hynrei em paidbah u khlem pynjop. Nga la rem kumba nga la ong ïa phi, nga la rem kput, nga ïoh tang 1300 vote. Hynrei hadien ka election nga leit nga kiew ban shong sha Nongkrem constituency. Ha u snem 2003 hi, ha u snem uba nga rem. Na ïing ïa nga kim shah, i pa ïa nga, balei me leit ban sah shatei? Khun u dang rit kumne. Ngin ïa beh shano nangne shatei? Kam dei kaba suk. Nalor me rem, nalor kata me la rem kput 1300. Balei me kwah ban dang leit sah shatei? Ong, peit pa, ngam pat ju thok ha ka jingim ka jong nga. Ngam pat ju thok ha ki kam shakri paidbah. Nga la dep ong te ba lada jop, nga la kum ong ruh lada rem. Namar kata daw ngan hap leit sah beit shatei shapoh Laitkor. Nga la leit ban sah. Bad ynda nga la shong, nga la sah, nga la sdang ban ïakynduh ïa ki briew. O, tang katto katne bnai bun ki la tip ba u Bah Ardent u la sah lad Nongkrem. Don jingeh ki wan hangtei. Nga ong ïa ki, balei pat phim jied ïa nga? Mynta dei kynduh jingeh phi wad ïa nga. Da por election pat phi ong ne wad ïa uno uno u briew. Te nga ong, shano uto u MLA jong phi ba phi la dep jied? Ki ong lehnoh ba da leit sha ïing, ki ong don secretariat, da leit secretariat ong don sha ïing, bun ba ïakynduh, bun ka leit Delhi, bun ka leit Calcutta. Te to nga la ïarap, nga la ïakynduh ïa ki briew. Ba nga la pynsngewthuh ïa ki ba ki dei ban nang kumno ban jied MLA, ba ki dei ban tip kaei ka kamram jong uto u MLA, bad ba ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki. Bad ynda ki paidbah ki la sngewthuh pleng, Kane ka dei kata kaba ngi ki paidbah ngi dei ban nang ban jied. Namar dei ma ngi kiba jied. Wei ba ngi la bakla, la bakla, ngim lah shuh ban khñium. 5 snem ngi hap ban shu shah satar beit kat kaba jia. Namar ba ngi la bakla. Te lada ngi la nang, ngin da sngewthuh shisha ba ka don ka dor kata ka jingjied nongmihkhmat. Bad dei ynda ki la sngewthuh ba u 2008 ki la rai kut ban pynjop ïa nga ha ka election 2008. Nga la jop, nga khlem pynlut pisa, nga khlem khwai duwai, bad ngam ai kiad ïa kita ki bor pan kiad dei jong nga. Namar bapli kim sngewthuh. Nga la jop. Bad kaei kaba nga la leh ynda nga la jop? Naduh u snem 2008 haduh u snem 2018 nga la mang 100 tylli ki ïing baduk na ka MLA scheme man la ka snem, bad 10 snem 1000 ki longïing baduk ki la ïoh lyngba ka MLA scheme. 1000 ïing ki ïing baduk, la kat kawei ka shnong bah ngan ong ïa phi, lada dei ba dei hajuh ki la ïoh ïing baduk na kata ka MLA scheme. 1000 ïing nga la pynïoh na bynta kito ki bym don bor ban pynkha kamra, ki bym lah, ki baduk, ki bym don pisa ban marmot. 1000 ïing ha ka 10 snem. 5000 ïing ki nongrep ha kata ka 10 snem ba kin ïoh ban kyrshan ïa ka rep ka reng, ka kam ri jingri jong ki. Ki ïing skul, ki ïing shnong, ki kynhun put, ki kynhun tem, ki ïing seng Khasi, nangta ki tiar put tem tynrai, ki riam tynrai ba kin ïoh shim bynta ha ka shad seng Khasi bad kumta ter. Ki la lyngngoh ki paidbah. Ki ong bro, shi katta ngim ju tip ba ka don kane. Nga ong dei namar kata ka daw nga la ong ïa phi, ka shi tyngka ka jong phi ngan ym shim, ka shi nia ka jong phi ngan ym shim, ka jong nga ruh ngan ym ai ïa phi. Ka tulop ka dei ba ngan bsa khun bsa kti. Namar ngam trei da kawei pat ka kam. Ngam ïaknieh kam kontrak, ngam ïaknieh kam supply. Thik nga im tang da ka tulop MLA. Na kata nga kren shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Nga ju sngewtynnat ban kylli ruh ïa kane ka jingkylli kat shaba nga leit. Balei ki paidbah ki long kumne shuwa ka election? Nga ju ong ko paidbah, phi wad aïu, phi donkam aïu, phi kwah aïu 3 4 bnai shuwa ka election? Phi kwah aïu 3 4 bnai shuwa ka election? Phi wad aïu, phi donkam aïu? Kaei kaba nga ïohi ha kine ki 35 snem ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka kam shakri paidbah? Nga ïohi ba ki shnong ki thaw ki shongshit 3 4 bnai shuwa ka election. O, kine ki longkmie ki shongshit, ki samla ki shongshit ban ïa leit sha ki kyrtong, ban ïa leit sha ki candidate, ban leh, ban ïa wad bai kot, bai dawai, bai kiad, bus ban leit picnic, ban leit pan vote, ban leit pan poll. O, shongshit kata, shongshit kata ka 3 4 bnai shuwa ka election. Ki kali leit picnic, ki bus kin ïaid khlem sangeh, ki jingwai UN sun ki sawa kylleng ka ri ha kita ki bus leit picnic, mynta te la sawa jingwai prah. Ngim beiñ ïa ki paidbah. Ngam beiñ ïa ki paidbah, hynrei nga kylli jingkylli balei ka long kumne. Bad ynda nga la pyrshang ban wad balei u paidbah jong ngi u long kumne. O, paidbah u don ïa ka daw ban jubab. U paidbah u ong ngin leh kumno? Tang kumne te ïohi dur khmat. Lait nangne tang ka khmut ka khmat ruh ngim ïohi. Na kata ka daw ïa me leit pan mynta, dam ïoh mynta ïoh lano. Mat ïoh mong. Mat ïoh tang bai khor shiteng rum lei lei. Namar la dam ïoh mynta ïoh lano. Ki longkmie ïa tei ïa leit pan bai dawai, la pham ïoh mynta lano ban ïoh. Dam pang ruh ong ong ba pang. Namar ba da la dep ka election tang ka khmut ka khmat. Phan ïa kynduh, phan ym ïa kynduh. Namar kata ka daw, o, sngewtynnat ban leit rung ha ïing ki candidate, ka ïing ki candidate ruh ka plie beit baroh shi sngi, ban leit disha, ban leit bam ja. Ynda la kut ka 3 bnai, la hap ïa leit biang sha ki kam ki jam. Ki kyrtong ruh ki pyrkhat kumjuh hi. Ki ong 3 4 bnai tylli ngi hap ban phikir ïa u paidbah. Ki ong ïa ki nongïalam, peit mih mynta me, wat mih shuh na shnong, peit mano ba pang. Hangno ba ïap sa pyntip ba ngin ïoh ïa wan ban shong shngaiñ. Namar ba ki Khasi ki sngewtynnat ha ban da don ba wan shong shngaiñ. Na kata ka daw 3 4 bnai shuwa ka election, o, i ba ïa tyngkhuh para kyrtong ban ïa briew. Teng teng ka met dang syaid, me kyrtong la poi shong shngaiñ. Namar balei? Ka dei kata ka por kaba u paidbah Namar ka dei kata ka por ba u paidbah u khmih lynti kita ki candidate ba kin wan, ïa kita ki candidate ba kin ai, ki candidate ba ki ong kane ka dei ka por ba ngi donkam ban pynbiang ïa u paidbah. Ki candidate ki ong pait ngim lah ban pynthup ha kane ka por namar ba u paidbah u mih ñiang pyrshit. Katba u donkam ai beit, to ka kwah por ai ka ma ka par plup sum lei lei. Tang ba ym lei lei, lai saw bnai u ñiang pyrshit u la lait miet. Ba lait miet ñiang pyrshit khang biang kato ka ïing. Hynrei lai saw bnai te ka ïing ha constituency ka la plie la pynkhuid la wan shong wan sah. Ka gate kaba khang phah plie, u ksew ba teh ba pyllait phah teh noh shuwa. Ba un ym pynwit ïa u nongleit nongwan. O ki paidbah, 10 snem ka leit, 20 snem ka leit, 30 snem ka leit, 40 snem ka leit, 50 snem, mynta la 52 snem ngi la leit kum ka jylla, ngi la kynjoh mynta 53 snem, ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ki wan ki briew na America, ki wan ki briew na poh Japan, ki wan ki briew na poh Israel, ki wan ki briew na poh Singapore, ki peit ïa bit ïa kane ka ri ka jong ngi, ki peit bynnud ïa kane ka ri ka jong ngi. Ki ong lada ngin jin la ïoh ïa kum kane ka ri, yn ym don ri ha ka pyrthei kaba lah ban tam ïa ngi. Ki ong U Blei u la kyrkhu katne kane ka ri bad ka long ka jingshisha. Peit ïa ka mariang sawdong sawkun. Peit ïa ki lum, ki dieng, ki siej, ki wah, ki kshaid, ki krem, ki kroh, ki marpoh khyndew, u dewiong, u mawshun, u maw, u shyiap. Hynrei kine ki trai muluk, ki trai jaka, ki duk, ki lyngngoh kumno ba ngi duk. Ki ong lada ngin ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, ym long ba ngin ïakren. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ïa ka jylla Meghalaya. Bad ka ri Israel ka dei ka ri, ka ri shyiap kaba 80 na ka shispah jong ka ri Israel ka dei ka ri shyiap. Hynrei ka ri Israel ka hikai ki ri jong ka pyrthei kumno ban rep, ko ki paidbah. Nangta shuh shuh ka ri Israel ka don harud jong ka duriaw. Ka duriaw, ka um duriaw kaba kthang, ka um duriaw kaba ym lah ban bam ban dih, ko ki paidbah. Hynrei ka jingstad jong ki nongïalam jong ka ri, ki pynkylla ïa katai ka um duriaw, ka um kthang kaba ym lah ban bam ban dih, sha ka um ban dih, ko ki paidbah, sha ka um bam um dih. Hynrei ngi hangne hadien 52 snem, katne U Blei u la kyrkhu. Bun ki wah, bun ki tyllong um, kiba dei ki um bam ki um dih, mynta ki la kylla long ki um bih. Ym long shuh ban bam ban dih, ym long shuh tang ban sum ban sleh. Ka wah Lukha, ka wah Suwai, ka wah Myntdu, ka wah Umkhrah, ka wah Umshyrpi. Kine ki wah ki la ïap kumba ka long. Mano ba lah ban mutdur? Mano ban poi pyrkhat ba kane ka juk kaba ngi im mynta ngi hap ban thied wat ïa ka um ba ngin dih? Lada ngim kyndit bynriew, kan poi ka por bad wat ïa ka lyer ba ngin ring mynsiem ngin hap ban thied ïa ki tyndong lyer, ko ki paidbah. Kaei kaba jia ïa ka Byrnihat? La ai jaka ïa ka Byrnihat ïa kita ki karkhana ba kan pynmyntoi ïa kita ki nongshong shnong. Hynrei kaei kaba jia? Ka la long pynban ka jingtim. Ka Byrnihat ka la kylla long ka jaka kaba tngit tam ha ri India, kaba ka lyer ka la sniew haduh ban long ban ring mynsiem bad kan ktah ïa ki tor ki jong ngi ki nongshong shnong kiba ring ïa kato ka lyer bih hangto. Ko ki paidbah, kane kein ka dei kaei kaei kaba ngi donkam ban ïohi bad ba ngin tip, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Dei namar kata ka daw ka Voice of the People Party ka leit sha ki paidbah ban ïathuh ïa ka daw kaba ngi la seng ïa kane ka party, ban ïathuh balei ngi ai kyrteng ïa ka ka Voice of the People Party, balei ngi buh ïa kata ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Balei ki ong ba kawei pat ka nongrim ka dei ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap? Lada nga hangne ha Sawsymper nga kren ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap, phin ym lah ban sngewthuh than uei ban wan ki kurup ïa ka jaka jong ngi. Hynrei leit ha Langpih, leit ha Ummat Jatalong, leit hapoh Khanduli, phin sa sngewthuh. Ka sorkar MDA ka la thok ïa ngi hapoh Assembly ban ong ba naduh ba ki la wan ma ki ha ka bor, ka la don ka jingshongsuk ha ki jaka khappud, la lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Kam dei ka jingpynbeit, ka dei ka jingdie duh ïa ki jaka ki jong ngi sha ka Assam ko ki paidbah. Nga wan ha kane dang shen shapoh Khanduli, nga kylli na ki nongshong shnong, nga ong kumno ka long ka shongsuk shongsaiñ sha kane ka jaka, ka la kham suk ka pyrthei. Ki ong shano phi ban suk, haba tang ba ngin rep ruh ngim ïoh shuh. Ki briew jong ngi mynta ha Khanduli kim ïoh shuh tang ba kin rep ruh ko ki paidbah. Ki nong Khanduli kim lah ban thikna haduh lano ka jinglong trai ka jong ki ïa kane ka shnong kaba la kha ïa ki. Ki nong Langpih kajuh, ki nong Ummat Shading kajuh, ka don ka jingshong syier namar ka jingkyntur jong ka Assam na ka por sha ka por. Hynrei ka sorkar MDA ka nud ban ong ba ka don ka jingshongsuk, kaba mut ka jingbym ïoh shuh ban rep jong ki briew ki jong ngi ka dei ka jingshongsuk na ka bynta ka sorkar MDA ko ki paidbah. Hato ngin suk? Dei namar kata la ngi ong donkam ban pynthikna ïa kane ka ri, ka ri Khasi Jaiñtia ka dei ka ri kynti ka jong ngi. Man la ki jaitbynriew ki don ïa la ka jong ka ri kynti. Ki Naga ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Nagaland. Ki Mizo ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Mizoram. Ki Manipuri ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Manipur. Ki Assamese ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Assam. Ki Bihari ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Bihar. Ki Punjabi ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Punjab. Ki Nepali ki don ïa la ka jong ka ri kynti ba la tip kum ka Nepal. Kane ka dei ka ri kynti ka jong nga ka jong phi. Ngi dei ban sumar kyndong ïa kane ka ri kynti, ban pynneh pynsah na ka bynta ka pakit pateng pakit kiban wan ki khun ki kti. Kata ka long ka jingkwah ka jong ngi. Ym dei tang ïa ka khyndew ka shyiap, ym dei ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu, la ka long ki dieng ki siej, ki marpoh khyndew bad kiei kiei baroh kaba don ha kane ka ri ka jong ngi. Wat ka Supreme Court ka la pynthikna ba ïa ka spah mareng kaba don shapoh jong ka khyndew ka dei jong ngi ki trai muluk, ki trai jaka ko ki paidbah. Hynrei kaei kaba jia ha kane ka ri ka jong ngi kumba long mynta, ka sorkar kam lah ban thaw kam thaw jam ïa ki khun samla kiba la nang kiba la stad. Kito kiba ju trei kam kontrak ha ki snem kiba mynshuwa kim ïoh shuh, la trei hi u MLA, minister lane ki briew kiba don ha syndah jong ki ha kine ki sngi kiba mynta. Ka sorkar kam peit ïa ki jingeh jong ki nongrep. Ka sorkar kam peit ïa ki jingeh jong ki nongri jingri. O, katba dang jngai ka election ju don nongkren ïa u nongrep. Da la jan ka election sam skim rep, sam ai skim rep sha u nongsor bym don kper ruh. Katba dang jngai ka election ki samla jong ngi ki leit training ka kam ri jingri. La dep training ki ïoh ka certificate ban wah ha ïing. Da leit pan skim na ka sorkar ban shna sem kim ïoh, da leit pan skim ban thied sniang khun sniang, ban thied khun syiar ym ïoh. Da la jan ka election pat kane ka sorkar MDA ma ka sam sniang phai bym ri sniang u ïoh sniang. Wanrah sa ka sniang kaba nabar, kaba pang kem pang sa ka sniang la jong, ïap lut man ki sniang ha sem la jong ruh. Kata mo, kata mo ka dei ka rukom shakri paidbah, kata mo ka jingsngewkhia ïa u paidbah. Dei namar kata ngi ong ngi donkam ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, donkam ban wanrah ïa kata ka roi ka par kaba paka kaba jia, donkam ban pynskhem ïa ka jinglong trai. Bad dei namar kata ka Voice of the People Party lyngba une u MP uba ngin jied ngin ïa sah hapoh Assembly ba ka sorkar India ka dei ban ai ïa ngi ïa ka Article kaba 371. Ki Naga ki la ïoh ïa ka 371A, ki Mizo ki la ïoh ïa ka 371G. Balei phim ai ïa ngi? Kaei kane ka Article 371? Ka dei ka stieh kaba khlaiñ kaban ïada ïa ngi bad kaban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap. Ha ka ktien phareng kane ka article ka ong kumne: No act of parliament. Kaba mut ym don aiñ jong ka sorkar India can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos. Kaba mut ïa ka rukom pynïaid, ïa ka imlang sahlang, ka jingngeit Blei ka jong ki Naga ki Mizo, ym don aiñ ha ri India ba lah ban tuklar. Nangta administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, the Mizos. Ka rukom bishar ka khadar, la ka imlang ka sahlang, lane ki kam sniew kam smieh, ka dei ban long katkum ka tynrai jong ki Naga bad ka Mizo. Ngi ruh ngi don ïa ka bishar, ka synshar tynrai kum ka jaitbynriew Khasi, ko ki paidbah. La tip ïa ka bishar, ka synshar tynrai jong u Khasi ba ka long kaba paka ban ïanujor bad kata ka bishar, ka khadar jong ka ri India, ko ki paidbah. Nangta ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap bad ki mar poh khyndew. Dei namar kata ruh ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam hapoh Nagaland. Ka Wildlife Protection Act kam lah ban treikam hapoh Nagaland. Kaei kata ka aiñ kaba khang ban pynïap ïa ki mrad khlaw ha Nagaland kam lah ban treikam. Haduh mynta ki Naga ki dang beh mrad, ki dang bam doh mrad. Ngi hangne lap phi kem tang wei khnai rabbit phin shah kem lada lap ba phi pynïap. Ka la treikam ka aiñ jong ka sorkar India. Ka la don ka jingkhang ti dewïong, ka la don kata ka jingkhang ponding ba la pyntreikam lyngba kata ka Forest Conservation Act 1980. Ko ki aiñ jong ka sorkar India kiba bun ki treikam ha kane ka jylla jong ngi, ym shym la ïada ïa ngi. Ka don ka jingma wat ïa kane ka aiñ kaba ïadei ïa thied khyndew hapdeng kiwei pat ki jaitbynriew. Mynta ngi don ïa kata ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act kaba khang ïa ki bym dei ki trai muluk ki trai jaka ban thied khyndew thied shyiap ha kane ka ri ka jong ngi. Lada ym dei ba dei kane ka aiñ, ngan ong phi, ka khyndew ka la syntud na ka kti ka jong ngi. Hynrei wat kane ka aiñ ka don hapdeng ka jingma. Namar lada ka wan bad kawei ka aiñ hapoh sorkar India, kane ka aiñ jong ngi kan ïap. Hynrei lada ngi don ïa ka Article 371, yn ïada ïa ngi na kita ki aiñ jong ka sorkar India. Donkam ba ngin tip ïa kine kiei kiei ki jingshisha, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ngi leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh. Ngi sngewkmen haba ngi i ba ki paidbah mynta ki mih. Hynrei ngim kwah ba kan shu long tang da ka jingshongshit, ngi kwah ba kan long da ka jingsngewthuh. Haba phi kyrshan ngi, phi sngewthuh ba pleng ka Voice of the People Party ka don ïa ka nongrim kaba skhem, ka don ïa ka thong kaba shai, ka don ïa ki nongïalam kiba lah ban shaniah. Namar kata, long katba long, jia katba jia, ngin ym phai sha kadiang, ngin ym phai sha kamon, nangne shakhmat ngi la rai ban pynthymmai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin ïehnoh ïa kita ki party kiba rim baroh. Ngin ym sahnud shuh, ngin leit, ngin sdang thymmai da kaba ngi jied ïa ka Voice of the People Party, ka seng kaba dang thymmai, ka seng kaba don ki nongrim, ka seng kaba ïapat ïa ka jingbanat kumba ngi la kren ha ki por election, kumba ngi la kren shuwa ba ngi long MLA, ngi la leh ïa kata. Ko ki paidbah, dei namar kata kine ki seng kiba nyngkong ki ong leit poi shano khlem pisa ban seng ïa ka seng saiñ pyrthei. Leit poi shano, ngin ïa peit kai katno kita ki VPP ki lah ban shan. Hynrei katba nang mih ki sngi ki snem, katba nang mih ki por, o, ka VPP ka la nang ïoh bor, u paidbah u la nang phai khmat, mynta ki la sdang kulmar, o, ki la kren kulmar lut kita kiwei ki seng saiñ pyrthei. Mynta la ïalang lut baroh ban ïa kyrwit beit tang ïa ka VPP. Te ngi sngewthuh shai, haba ngi khlaiñ baroh baroh ki kwah hi ban ïa woh kjat. Uei uba leit woh daw ïa u briew ba tlot? Mo, namar kata daw ki phai ban kyrwit, ban pynsngewthuh bakla. Te namar kata daw ngi kwah, ym dei tang da ka jingshongshit, hynrei da ka jingsngewthuh. Nangne shakhmat lei phin hap pynskhem shuh shuh, phin hap kham long shuh shuh kiba stad. Namar ym dang don shibun ki ban pynsngewthuh bakla ïa phi u paidbah, ki ban thaw khana, ki ban ong u Ardent kumne, u Ardent kumtai, kato ka VPP ka la da kylla ktien. Hynrei ko ki paidbah, shaniah ïa ngi ki nongïalam, ngim pat shukor ïa u paidbah haduh mynta. Haba phi pule ïa ki khubor, haba phi ïohsngew ïa ki khubor, to tip ba don ar jait ki khubor ha kine ki por kiba mynta. Balei ka pyrthei ka sniew, balei ka pyrthei ka syier, balei kam suk kata ka imlang ka sahlang, balei ka duk ka ri ka jong ngi, namar balei ba ka don ka thok ka shukor hapdeng u khun bynriew. Ka don ka bamsap, Ka don ka jingmih bym ïaid beit. Hynrei ngam ong baroh ka long kumta. Don ruh ki briew kiba beit, don ruh ki briew kiba kren ïa ka hok. Mynta ar ki don kiei kiei kiba ngi dei ban bishar. Wat kita kiba ai khubor sha u paidbah ruh ki don ar rukom mynta. Da bishar, da pynshong nongrim bha, ïoh phi ngat ha ki khubor shukor. O nga kynmaw ïa uwei u rangbah uba baroh baroh ngi ju ïa kynmaw ïa u. Bad nga kynmaw ïa ka jingkren ka jong u. U ong, ym baroh ki dei ki kot khubor. U kren ïa kawei, ha kawei ka jingïalang. Hynrei u ong don ruh shibun ki kot shukor. Ym baroh ki kot khubor. Hynrei don shibun ruh ki kot shukor. Te namar kata ruh, haba ngi pule ïa ki khubor, haba ngi sngap ïa ki khubor, ngi dei ban don nang ban tohkit, ban pynshong nongrim. Namar shibun bah kin mih kiba ap kmang kumno ban ïoh ban pynbakla ïa ka khubor, ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Hynrei nga sngewtynnat haba nga ïohsngew ïa ka sur jong u paidbah. O ngi sngew ïoh bor kum ki nongïalam. Namar balei haba don kiba ong un leh aïu to u prah marwei shapoh Delhi. O u paidbah u ong ngim tip u leh aïu. Um leh aïu tangba ngi la rai ban pynjop ïa u prah. Ha kane ka kynti kaba mynta. Kata ka dei kaba ai mynsiem ïa ngi. Bad haba ngi leit kylleng kylleng ki paidbah ki ong ngi la rai lypa. O Bah Ardent, sha ngi ngi la rai lypa ban kyrshan ïa u prah. Bad ngam artatien.